Meghalaya Progressive Special Educators Union hagakhat artrik mentau benai nailor arjar arpuar kila Dawa na ke sorkar bakan siew no ya tulop badang sa jengki nadu benai leber mentau snem hadu mentau benai nailor bat ban pelat ru ya ka areas. Haba cringe kilat pathai kubor ha Shillong Press Club ka President jangka Meghalaya Progressive Special Educators Union ka kong bashisha shalam kalay thuo bakalong ka ba eki ban net ajing hikai shaki school bat ajing hikai shaki khana ki badon kami ka jingerap khamtam mi kitu ki badon ka jingduna ha ka department claim da yo ekatulap ka jongki bat shu kalay thuo badon khatsan ngut kinong hikai jangka Special Educators habarok ka Meghalaya. Kani ke union kala Dawa baka sorkar kala deban pelat no shisindoni ketulap basa nadu benai leber arjar arpuar. Bashisha Shalam, Special Educator of East Khasi Hills District. But hangni ni wan naka seng Meghalaya Progressive Special Educator Union kaba ni tray kum ki Special Educator lani ki nomhikai bakrapang namanta ki kena kiba don ha ki school repair jongka Meghalaya juni. Kini kena kentup di kena kelas bakandai, but hadu bakar. Dia kini kena kidai kena kiba don haka jingduna haka department. But kidon hapo kajinya da jongka PWD Act kaan kebadai namenta kibriu kibadon jitu duna department nadu snem ka balapan thamai biang bangi khot ka hok jong kibriu kibadon jitu na department hajar khat riu but hakani ka scheme ka kadai ba kumno bang kiru kila hab hakani ka kidon kijinya da kiba pher ka jingmen toy ba kiyo akamram jongi kalong bangin ai kijinya rap yaki nong hikai ki haki school ki prepare ki private school lani ki government school ju kumno bakin yo ban hikai ki haka ju ka classroom kum ba hikai ki we ki khana ki ba ki don haka ha po jing pe jungki baro amenta hi ni don kumba khatsan ngut habo po baro ka we kari Meghalaya ti ka kam jungi kalong ban ai jing krisyan yaki no hikai ba yaki khana ru kumjo bat ru haki district ki ba prepare ti ni ai ru ka jing pen ko bor yaki kme ki pa kumno bakin pen he pen san yaki kumno bakin ai jing krisyan yaki ban pen slor yaki bakin don ba haki class haki school but ban ai jing tip yaki nong hikai ba yaki school prepare ba ikmi ki par kumjo baki ka scheme prepare ka don khamtam hapo ka ki boards jong ka re India hi kum ka embos ka ICSE bat ka CBSE baki khanang bakin no shitang ya ka jing puli juki namar baki don bun ki jing yaram bat ka penjin sur ya ka ha ka an jong ka PWDR kumno bakin tho iki exam juki bakin la bat kampen suk ru iki bakin la bakin kiyo shaprang for example kum ka duksa ka long kum ya ki khana ki bakham tulot ha ka jing kheng ni don ka ta ka special mathematics bangi ong kata ka jing kheng ka bakrpang ka ba nila ban le da ka low grade maths ne ka bor jong ka long tang kumba ka kerdan puli khat class 7 but kum ju ru kum yi ki spelling mistake kum ki haba ki tho iki sentences ki long ki klet to kum hini ki jai ru ni don ka jingarap ha par khoi ki bot ki badan ha po kari India jungi I te kum ta ka on tang kata ni ai ru ki awareness program ki jing tip ki jing shai ki me ki pa ki khana ki nong hikai ba ki paralok jungi ru baro ki bayang ba sem ba ki briu ki ba ya ka kam shnong kam thau ba ki ba ban ya ka boru kum bakin ya lam lenti ban pen shai ki ni ki khana kum no bakin wat ikitaki ki jing ya rap ang yo nak sarkar ka bai ba ki scholarship bat ki we de kita ki special educator mo on the inclusive education at secondary stages. They
kena syak tulop mentala dan ubah dulu benai. Te tulop ka khadu ka bangiyo ka di hadu benai Februari. Nadu Mac hadu mentah kasngi bantu Allah ni 4 yo tulop jongi. Te ni lale ni benpau jing susi ka khra ni benpau ka jing snow syak kentat bantu Allah namar ba kam jungi ka be ka basuk kam jungi ka di bangin hable siki remote ki kendong ki kinsrat jongka naki district ki bagi sya placement ke jongi te ngim sya place ke maki block ni sya place ki district te ngi bigu village ki kenja ki kendong kinsrat jongka district ba ko ka kta ba ya kali kawan ke jongi te ke jinglut bu ka di ke papun ba te telara ka sarkar kam pelak ti tulok jongi kam tam ni mentala andu benai te kalau ke jingi ka bakhrau si bu ni kum nu pendak hingsem kali kawan ke jongi ba kum nu ni trai te ngila liker pa siki bahalor jong department jongi ngali na I director jongi si deputy director si what si chief secretary jongi lale si minister beram jongi jong education jongi lale tendai ni sam yo kan nu ta ka cuba mo ka kin ong kin penklo na ban pelaj ka tulok jongi ti I kerpat ta ka sing surit ya ki bahalor jongi ba so pha ba kin pelaj na ka tulok jongi nadu benai March hadu ni benai August Juni la plat tu sau klur ke tulap unta kini kai sese te ka blong ba so si bene to bolong ba kini kai bong kini kin cher de ketor sing Meghalaya jungi ba pli klemio ye te apa mi ro kamdan gono jibab ba shai te nak yang special de ketor si apa ko union ke Meghalaya progressive special de ketor union ti kerpat ke bor be halor bolong bang sembah pet lam ye kichinge chukino hikai tak special de ketor nomor ki kidil berki ki haptre kam juki bade nam tagi khna ki blomba don juduna it khotmat juki blomba kimlong blong lam kiwi da boram e ki ma kimlong kiwi ki khna ki don la ki jong jinge akamat juki te ki don plan juki jinge akbar berkhat juki ki ba imlang salang ro kontat ke ibanya ki te kino hikai ki hapan be ki manna katio kalong bala aman kesi te hapadeng satulap berbahlar ka bo jinge ba ki no hikai Jadi sen nak yang kayaknya ni kerpat berbahalar belum sebab berpet yang tulap, pelat yang tulap, ada kini si pemerintah orang kerpat berbahalar pelat yang ke area, nomor pelat yang tulap komlong kerpat yang ke area berbahalar. Telur kena lada nak yang cumi ni lah persang pernikahan si balda berong lah, thok steam dari ngan air steam sah office belum puram jong minister ka pulih putih jong ka Meghalaya cumi, jelas Meghalaya cumi. Tinggal air kistiki, tinggal berbahalar naki gila pet, sep, te air kin discuss pramaki. Te lada kamdan kono no correspond sa nakalayan cungi ngimban sep belum hawat kwi kilat pinti kum garti sensar India. Ada ya kam jungi belum hap yang ki hap ni ki dengan hap ni syampan mor kan. Andri bar nakong hi burami berbahalar subha pelat dah gitu lah. Bersyukur. Itu ba how to be mo ni ko kena ni kai Kini kena ya ka kelas 10 haba ka evaluation ni paper kana long linear dekata pokal RMSA Rashtra Madhyamik Shiksha Abhiyan kiba ngi di handle ki kena kiba secondary and higher secondary level atau fin iPhone ani kasapa live post ni iPhone por bekelut ki bangin ai live post ni